Ka Amerika kadang jan nagabenta u Prime Minister jongi ba unlait unwan. Ka Ghana kadang jan ya Prime Minister jongi ba unlait unwan. Hanrei ka bakham jengai na pedeng kiri jong ka perthai ban na pedeng ki jaka ki bau Prime Minister jongi udai banlai kadai ka Manipur. Ka Shimpor yo Prime Minister jongi ba unlai na Delhi sya Manipur hadu arsnem tam ayai. Kataru uyaj amdai daka train amdai daka kali hanrai daka flight. Ngampat Julai Juwan na Delhi sya Manipur daka flight. Hanrai na Delhi sya Guwahati ka Shimpor tangkumba arkenta ai bangin poi habangi yaj daka flight. Ngbat ngam tharaihi bana Delhi sya Manipur kandon kata gajing yapher ka bajingai bat kata kajing yaj lenti ka bana Delhi sya Guwahati. Hanrei ka basngausi kalong bayau Prime Minister jongi ka Shimpor hadu arsnam tam ai. Ladang yaj pajba ngam tharai bakan poi hadu lai kenta kan poi la kumno tang ar kenta lane ar kenta tam ai. Hapdeng gajing yakhi ka bajur hapdeng gi kenrum keram ki baharu kom ki bangi ngau sirkhairu kito. Hanrei u Prime Minister ubadai ubahakli du tam naga benta ka India don ai kata ka por ban pej ya kajing jongki kun hapo jongkari habadon ki kenrum keram shiparah lane shibahaying ngi kmi lenti bagindon kita ki mama lane kinu kita ki balak hamhe hakajing bakin la ban penyasup lane bakin la ban le ai naga benta gajing bha jong gajing kasem. Hanrei ladang iyo da kita ki bahaying lane kita ki mama lane kinu ki bahaying ki balak he ki bemnang ban buram naga benta jongi ki badang rit teng gajingnya kurmar gajingnya kaja kane selembha. U Prime Minister jongkari India udai bahakli tam naga benta ka sensyar khadar hapo jongkari India naga benta ka Manipur kalong tik kumba kamdan ye kita ki mama lane ye kita ki nong sensyar ki bahakli ki ban pej ye kajing kasem ki pajba ki don hapdeng kajing kerdu ye ki jing kisem don napdeng ki jing kisem ki basyak thang don ki jing kisem kabaki kimnut syuk ban lei chong ban lei sa namar ki syak thombor harukom ki don shibun ki baladu ya ki bahaying hasem lengba kane ka jingja badhadu menta dang bun ki badang sa sya kita ki relief camp wad hapdeng ka jing bembyang nadong syadong ru kimban se bansa. Hanrei ka basngau si kalong bana kaliang jong Prime Minister jong kari India udang leit dang mentah syapok Manipur kata kamut bah ka Shimpor yu baun leit na Delhi sya Manipur hadu arsnem tam ai. Hoai ki dan shibun ki bentah ki banga ngayaro ya ka jingle jong ka sarkar. Hanrei ki dan ru shibun ki bentah ki banga ngahap ban beng ya kata ka jingle jong ka sarkar bat ya ka jingle jong kinong sensyar ki ba sensyar na ka benta jongi ngam dapet than ya kata ka parti la ka dei ka BJP ne ka NPP habadei ban kenno nga ai kata ka jing kenno bat habadei ban ai ka jingero nga ai ka jingero. Itu ki parlok ki bala sedang ban pej ye kene ke channel nadu bajia ka Pahalgam atak hadu mentah ngangai ki layo ilut ye ki jaj paki jaj video ki banga penmi ha kene ke channel lakadei bangin ai kenu ke jinggen tho
nega jing keno ngi ai ka jing keno balaga dei bangin ai ka jing ya ro ngi ai kata ka jing ya ro bat ngala juong ya kini ki kentien imat bangi per kadur ngi per kaniam ngi per ka rukom long rukom im bat bangi dei kita ki rit pai ngi sha i ben hakmat ki wei pat ki jaj benriu ka jing hapo Manipur kam dei kata ka jing ka badang tang malu mala handrai ka bas ngausi bana ka liang jong prime minister udang lek dang mentah Shapo Manipur lada dei kano kuno ka banta ka ban ai kata ka jing ya ro bat kata ka ban penkiu na ka banta jong kini kinong sensyar jongi ki kloi bha ban wan kam na simpore ki ban poi hadu kane kane snem ladangi pha tangkat tu kane por kila kloi ban wan bat bandon rengkat ban ngi hakini ki benta andrai habadon pat ki jing imat ki syuri ki don shibun ki benta ki banga penpau ya kata ka jing ya ro ya ka jing start jong kinong ya lam bat ki don ru shibun ki benta ki bangi ai kata ka jing gentho na ka benta kinong ya lam kenang bau nu nong ya lam uba kwa ban ya lam ha kata ka rukom ka badai un yo shibun kita ki jing snang balada don no uba set skor un sape skor imat ya ki jing jongi ki rit pai ka sorkar ka peit da kumbai lakat no snem ngi dawa ya ka ILP handrai ka ke bangi dawa kim sngap bat ki ong baki dang hap ban bishar benia bat ki hap ban peit benia kenang bakan nam cia kumta kenang bakan nam long kumta handrai ka dau tenrai hi kano ka ban mentoy bat ka ba mangi ki pai ba ngin yo ka jing mentoy na ka liang jong kini kinong sensyar jongi imat kim ju pe skor handrai lada dei kano ka ban mentoy na ka banta jong ki wan hakmat lada don kano ka jing na ka banta jong ngiru ngam tharai bakin yarap ya kata ka benta ka badai ban yarap handrai kin le da kongpong kumta kane ka jingger pat na ka benta jongi ki parari nang ne shikmat tungin long kita ki briu ki bahu siar bha da ka bangin klet ya bun ki ai ha ka por election handrai ngin jit da kita ki briu ki bala shisha ban yalam yangi sya kata ka benta kababiang kababit namar ka benta jongi kum gi pajpa kalong bangila ban pen kala ye ki ai tang lang ba kata ka wot ka bangi ngi wot ka jingja bagi pen kelem ya ka sorkar bat ki yeki ka jia ha Sri Lanka ka jing yeki ka jia ha Bangladesh bat ki pen kelem ya kita kinong sensyar jogi bat menta hai gini ki kendiat sengi kaladon ke jing kelem jong ka sorkar hapo Nepal namar ba ka jing yeki kalong ka bajur bha nagaliang jongi hangne ngim ai kata ka jing ya ro na ka benta kane ka rukom le jong kini ki briu andrai ngim la pat ban ben ya kane ka jing le jong ki namar ka jing le jong ki kalong kat kum ka jing syam jong ki hi dei tang makihi ki trai ki bas ngau thu ya kata ka jing ngilei ngemla ban ngau thu ya kata ka jing ka badon hapo jong kari jong ki handrai ka bas ngau si na ka benta jongi walangi yo kalat ban pen kala ya ki lengba ka election handrai ya ka election pat bun sin ngi khen kam kai nagaliang jong ki babun menta ki keno lai syai pat ki lajit da kini hi ki juk ki bru ban lek ban ya sak na ka benta jogi oi barok shikata ngi lai syai ya lamba kala hai ki babun bha kita ke jing ya lamba kala kumta ka sensyar khadar hapo jong ka negari jongi ngi i kanang ya kisngi kala nang sniudur
kala nang sniudur kumta andala poi kapor election ngagarpat ya pi ki parlak bul pai ya kene ha kejingmut kejing perkhat jongpi ba phinjit de ki briu ki bala ban yalam naga benta jongpi ban nang perkhat nadu mentahi yano phinjit khanang ba phila ban penjeng hau ar pra ngem dan kam ban yeki da kata kerukom ke basyong shit hare ngidon kalat ladangi la ngihab ban ap ban poyus na mar pra kumta nadu mentah bul pa kijing mut jing perkhat jong pi ba phinam kenno shu yeno hadin jong ar pra namar pila debjit da kita ginong yalam kibakat kinong yalam amshu kum kita ginong yalam kibangi kershan hakapor election bat keti bat kejat badan kibakhen kisengkai dan kibakhen kiti kikejat badan wat kibayap habagi kershan yakine han raitang syukut pat ka election kishet kelai ngi dagir kom shet kela kibalai phujai parlak yo modi ke simpor banwan shan manipur hadu arsnam tamaye wat hapadeng ke jingdu ke bakrau na kaliang jong kibriu ha kito kijaka wat hapadeng ke jingjap kumta ladangim chithi da kita kinong mi khmat ki badan hagane gari jongi da kita kibriu ki babiang ladadon ki jing e hapo jong gari ngenam la ban le ai ngin hab ban mat shibun ki ai parlak lada pisngau tenat ya kaneka channel sngau haban komen bat ban ai jingmot khuble shibun ngin sakendu pat hakawai ka video